Hapo karukom terekam balabo du Menteri Rangba Kejala Meghalaya ban rat deng kong yo drugs bad hapo kejing kemi jong Director General Kipulit ka Meghalaya Kipulit ka East Jante Hills keleyo ban kemno ya wei ubriu ubapen poi ki drugs ubajupen poi na ko kejala shkwai pat ha kapor dang step perngap jong kasan terik nai lor ar hajar ar pulai ha tera kita long kubor ke thu baliyo jeng tep baudan wei ubriu ubakit yo drugs da ka betmu ban shalan yo drugs bad usyong da ka wei ka sumo ka badan yo number MZ not UAP arsan rio bad kadangwan ni Mizoram bad tmu bandit shishilo bad la suba bagani ka kali ka kit yo drugs kumtau Deputy Superintendent Kipulit Headquarter uba J Mairam Kipulit ka Kliriat bad ka kenhon jong ka Anti Narcotics Task Force kila penlong ya ka jing talasi ki kali ha tera ha ka srok ba National Highway Bahnrio bad ka por kumbasan bejimen step kila bad ya ka kali ka balasyong do ni ubrio la penlong ya ka jing talasi ha ka kali bad badon lang kiwe ki sakiru punjo bad ha ka por lalap ya ka we ka sendok karton ha ka ba hapo jong ka sendok kidan arpo teli ki sendok sabon ha ka bala thep ya drugs heroin bakya arspa san ku gram bad no nu breu la yo ban kurop ru ka we ka mobile phone bad ka we ATM card jong ka Mizoram Rural Bank ya uni breu la tip kerteng kum u thang siam mauya paite arpsan snam karta ubdei na zwangtul ha aizol ha gajla Mizoram ha ka bedei bagane ya ka mongkot duma la register ha ka thanat Kliriat bad ka jing toket lor kani kadangya chaprang ban lap se kibe don kti अच्छा सीधा करो सीधा make straight ये काटूं दूँ